Nongdong Mynsiem. Ong ngi pyndem burom ïa me ko Blei Trai Kynrad ba me la lah ban lum lang ïa ki khun ki kti na ka ïing ka sem jong i kong Hundam Mary Sun. Kyrkhu kyrdoh me Trai Kynrad ïa kine ki khun ki jong me. Namar ba kine ki khun jong me ki don ha ka jingshah leh bor leh sor, ki don hapdeng jong ka jingjep rngiew ha ka longbriew ka manbriew jong ki. Haba ka tyrut ka smer ka la leh donbor ïa ka longïing ka longsem jong ki, ha kaba ka jingjep rngiew ka la hiar ha ka ïing ka sem naduh ki kpa haduh ki khun haduh ki kmie ki la sngewrit mynsiem. Lehse wat kine ki khun kiba rit ruh ki la don ïa ka jingsngew dukha mynsiem ha kane ka por. Balei? Namar ba ka don ka jingjia kaba sngewsih kaba la jia ha ka ïing ka sem ka jong ki, ba ha ka 2 tarik jong u bnai ba nyngkong ka snem 2014, uwei na ki hynmen jong ki, u Romario Sun, u la sdien phasi ïa lade. Bad ka 26 tarik u bnai ba nyngkong biang ka snem 2019, sa i Mama Tret Sun ruh i la sdien phasi biang ïa lade. Bad sa 14 tarik u bnai ba 10 mynta hi dang ar bnai ha u mynta u snem, ha kaba uwei na ki khun u Winson Sun u la sdien phasi ïa lade. Kynrad ba ïeit ba sbun, kane ka tyrut jong ka jingsdien phasi ka la wan na ka ïing ka sem ha kaba haduh lai ngut u tyllai phasi u la dkhat ïa ka jingim jong kiba ïeit kiba thoiñ, jong u mama, jong u hynmen bad jong u khun. Ha kane ka por ko Trai Jisu, nga duwai, nga kyrpad ha khmat jong me U Blei uba don ha ka Eukharist bakhuid tam jong ka duwan, ba men pyllait ïa kine ki para jong ngi na ka bor jong kane ka tyrut ka smer, ka raibi, ka lanot, ka hapkhop, ka shempap, ba kan ym dei shuh ban wan jia ban dkhat jubor ïa ka jingim jong ki da une u tyllai phasi, kumba ka la jia kine ki snem ki por kiba la leit noh. Kynrad ba ïeit ba sbun, nga duwai kein na ka bynta jong ki baroh ba kine kiba ïeng hangne, shong shi ïing shi sem, ba ki kin don ha ka jingisynei ka jong me ko Trai Jisu. Nga duwai na ka bynta i kong Hunda Mary bad i Bah Robert Tham, Robert Chan Lyngdoh Lyngkhoi, bad ryngkat bad ki khun jong ki baroh hynñiew ngut, Kevin Star, Winson, i Jean Son, Lawan Skhem, i Wansuklang, i Badeilang bad i Bantenshine Sun. Ba baroh kine, Kynrad ba ïeit ba sbun, kin don ha ka jingeh rngiew, kin don ha ka jingkyrkhu bad ka jingai ei kaba dei por ka jong me. Kumjuh ruh Kynrad nga duwai ha kane ka por pat sa na ka bynta ka ïing ka, nga duwai sa na ka bynta ka ïing ka sem jong i kong Diamond Sun bad i Bah Wiseman Lyngdoh Kynshi bad hynriew ngut ki khun jong ki, Lynti bad Shisha, Fairly Bon, Juventus, Colin, Dasan Kyrpang bad la Pynta Nakisha. Ba kine ruh baroh ko Trai kin don ha ka jingïada kaba dei por ka jong me, bad ba kin lait na ki bor jong ka jingdum. Don na ki kiba don hangne, don ki bym don, hynrei ko Trai pyneh rngiew ïa ki lang baroh ha kane ka por. Ba nga duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i kong Wankordor Sun ryngkat bad u kpa u Lamphrang Lyngdoh Kynshi. Ba na ka bynta ki khun saw ngut, Stepping Stone, John Mark, Baïahunlang bad McDonald. Pyneh rngiew ïa ki ko Trai kyrpang kyrpang ha kane ka por. Ba nga duwai ruh na ka kpoh jong i mei Kyrhun Sun, i khun i Tait Sun, khun ksiew iwei, nangta i Hunda Mary Sun, Jebok Star, Diamond bad Wankordor Sun. Ai ba kine baroh ko Trai kiba la tyrwa ïa ka kyrteng jong ki hangne, ba iwei pa iwei na ki kin ïa eh rngiew, kin ïa lait na ka bor jong kane ka tyrut sdien phasi. Ka bor jong u bymman ka wan ban pyndik, ban pynjynjar, ban pynsngewsat ïa ngi. Te mynta kyrteng ba don bor U Blei U Kpa, kyrteng ba don bor U Blei U Khun, kyrteng ba don bor U Blei U Mynsiem Bakhuid, phet pha ka bor jong ka tyrut, phet pha sha ba sep ba sngi, sha ba ngeit ba bnai, sha krem la mat, sha krem la tang, hor kit hor dang, ngan ym shah shuh ïa pha ka tyrut ba phan wan leh donbor ïa kane ka ïing ka sem jong i kong Hun. ryngkat ki para, ryngkat ki khun ki ksiew, ryngkat kiba ïeng kiba sem baroh, kan phet ka bor jingdum baroh. Sha ba sep ka sngi sha ba ngan u bnai, kan phet ka kyrut ka smer, ka rai dih ka la ka thok ka shen pap. Da lei lei kan ym dei shuh ban wan ja ha ka ïing ka sem ka jong phi. Ïa ka lynti kaba dei, im ha ka lynti kaba bha, shakri ïa U Blei bad ka bor jong ka tyrkhut sien phasi kan phet shiphew rong shiphew wah na ka ïing ka sem ka jong phi. Bad U Trai Jisu un siewspah ïa phi mynta. Bad nga weng nga kyndit da une u la trai la kyntang ka balang ryngkat bad ka ong ksiar jong ka balang ban pynkhuid pynsuba ïa ka longbriew manbriew bad ïa ki khun ki ksiew ki jong phi baroh. Sngew ka trai kata Blei Trai Kynrad da ka bor Blei ka jong. Nga mad da une u la trai la kyntang ka balang. Nga mad da kane ka ong bakhuid kyntang ka balang. Blei U Kpa, kur ka mynsiem jong kine ki khun, to da wan shong suk shong bha naduh mynta ka sngi. Ha ka kyrteng ba donbor Blei U Khun, kur ka mynsiem jong phi, wat nym khih khuslai shuh, shong bha ka dohnud ka mynsiem ka jong ki. Ha ka kyrteng ba donbor Blei Mynsiem Bakhuid, kur ka mynsiem jong ki, da shong suk shong bha, wat nym shong kynrong shuh naduh mynta ka sngi. Ai ba da ka bor jong U Trai Jisu kin leit phai sha ïing kiba dap da ka jingisynei bad da ka jingkyrkhu ka jong u. Bor U Blei la pynsleh ïa phi da ka bor ka jong u. Sngew eh rngiew, shait khlaiñ, koit khiah naduh mynta ka sngi, bad lait na ka bor jong ki tyrkhut baroh. Im bha, ïaid bha ha ka lynti kaba dei, bad U Trai un don ryngkat bad phi baroh. To U Blei un kyrkhu ïa phi, bad ngin ai ka burom ïa U Blei ba don bad ngi ka Eukharist bakhuid, da kaba ngin thap lang ki kti ba ïong ïaroh ïa U Trai. dem khlieh. Katba ngi dang ïaroh, katba ngi dang sngewnguh, katba ngi dang pyndon burom ïa ka jingdon jong me ryngkat bad ngi, ka Eukharist bakhuid tam jong ka duwan. To khmih isynei bad to kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun jong i Kong Fiona Lyngdoh, ha kaba ma ki ki kwah ban ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me Kynrad. Ka jingisynei kaba kham kyrpang namar ba ki la sngew jem rngiew ha kaba i mei ïeit jong ki i la khlad noh da ka jingkha khyllung. Bad hangtei katta pat sa i Shanborlang Lyngdoh iba la khlad noh ha ka jingaksident kali ha u bnai ba la dep 6 tarik mynta ïa u snem 2024. Ko Kynrad ba ïeit basbun, kine ki khun ki jong me ki don ïa ka jingsngewrit mynsiem, ki don ïa ka jingsngew kynjah ha ka longbriew ka manbriew jong ki. Ba ki da sngew tieng sngew kyiuh ha kaba kum kine ki jingjia, lehse ki dang lah ban wan jia biang ka ïing ka sem ka jong ki. Namar ar tylli kine ki jingjia kiba sngewsih ki la wan ha ka longïing ka longsem, bad kim kwah ba kum kane ka jingjia kan jia. Kynrad ba ïeit basbun, nga duwai ym tang na ka bynta kine ki longkmie, hynrei nga duwai ruh na ka bynta kine ki khun kynthei baroh, naduh kine kiba samla haduh kine kiba dang rit ruh, ban da poi ka sngi ka ïa ba ma ki kin seng kin pun bad kin kha la ki khun, kan ym jia shuh da lei lei kumba ka la jia ïa i mei ïeit tymmen iba la duh ei ïa ka jingim jong i ha kaba khyllung kha khun. A Blei Trai Kynrad, isynei ma me ïa kine ki khun kynthei. Kumba ma me hi ba la buh ka long kynthei, ba ka dei ban long ka kmie, ka nongseng, ka nongpun, ka nongkha, ba ai ba kin lait kein Kynrad na ka bor jingdum jingsniew, ai ba kin lait na ka bor jong ka tyrut, ha kaba ma ki kin ïoh ïa ka bor kaba thymmai ba ma me hi men sa ai ïa ki, ynda ka la dei ka sngi ka ïa ka por ka jong ki. Pyllait lut ïa ki Kynrad na ka tyrut jong ka jingkha khun. Bad ha kane ka por ruh nga duwai ym tang na ka bynta kine ki khun kynthei, nga duwai ruh na ka bynta kine ki khun shynrang baroh, kiba dei ban leit, kiba dei ban trei, ban ktah, ban kamai, ban kajih, ban leit sha lum sha wah, ban leit sha ka kam ka jam ka jong ki, ha kaba ma ki kin lait na ki bor jong ka jingaksident baroh. Lada ki ñiah kali, ki shong kali, ki trei ki ktah, ki leit ha ka lynti syngkien jong ki, ma ki ruh kin lait na kine ki jingaksident baroh. Ha kaba kumba ka la jia ïa i Shanborlang kan ym dei shuh ban jia ha kine ki para jong i Shanborlang bad kiba ïeng kiba sem baroh. Ai ba ka bor jong ka jingaksident ka dei ban phet shaba sep ka sngi shaba ngen u bnai. Ai ba ka bor jong ka tyrut kan ym lah ban bit shuh na ka bynta jong kine. Ai ba i mei ïeit bad i Shanborlang kin ïoh ïa ka jingsuk ha ka hima ka jong me. Men map ïa ka mynsiem jong ki, men ai ka jingtngen ïa ki. Hynrei kine ki khun ki jong me Kynrad ba ïeit basbun, pynlait ïa ki na ka aksident, ka ur ka hap, ka mad ka mynsaw. Pynlait ïa ki na ka bor jong ka tyrut ka smer, ka raibi, ka lanot, ka hap hok ka shem pap, kaba dang lah ban wan jia ka longïing ka longsem ka jong ki. Ba ka bor jingdum jingsniew baroh ka dei ban phet shaba sep ka sngi shaba ngen u bnai, sha krem la met sha krem la tang, bad ka dei ban wanrah tang ka jingeh rngiew bad ka jingkyrkhu na ka bynta kine ki khun ki ksiew kiba don mynta kiba ïeng ha khmat jong me ko Trai Jisu. Nga duwai na ka bynta i Kisi Mora, na ka bynta i Lucy Larusha, i Nestor, i Nestor Tarboi, i Teulis Kordor, i Manisha Kordor, Nextar Lin, i Teu Bayahunlang, i Sylvester, i Nong Aibor Stone, i Elisha, i Liber Stone, i Nang Shenbok bad iwei khyllung iba don lang hangne ko Trai Jisu, i bym pat ïoh ïa ka kyrteng. Ai ba kine baroh kin ym ïoh shuh ïa ka jingjem rngiew na kaei kaba jia ïa i mei ïeit jong ki bad ïa i Shanborlang Lyngdoh. Ha ka kyrteng ba donbor jong Jisu, phet ka tyrut ka smer baroh ba don la Trai la kyntang ka balang. Ngan mait ïa ka tyrut ka smer na phi, ba phin ïa eh la ka rngiew. Kin ïa eh la ka bok la ka nusip bad ka bor jong Trai Jisu kan wan ban hiar halor jong phi. Ha ka kyrteng ka mynsiem jong phi ki khun, na ka kur ka jait lyngdoh, to shong suk shong bha ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ha ka kyrteng ba donbor jong U Blei U Khun, kur ka mynsiem jong kine ki khun ki ksiew, na ka kur ka jait lyngdoh, to shong suk shong bha ha ka dohnud jong ki, ka mynsiem jong ki. Bad ha ka kyrteng ba donbor jong U Blei U Mynsiem Bakhuid, kur ka mynsiem jong kine ki khun, to shong suk shong bha naduh mynta ka sngi, nai shong kynrong shuh, kordor, lap, khlai, u heart, spleen, pancreas jong ki, liver jong ki, bad baroh ki doktor ki dohjem baroh, ka met jong phi nai ïa shong kynrong shuh, shong suk bha. Sngap, naduh mynta ka sngi, ba kine ki khun kin ym rit mynsiem shuh, hynrei kin eh la ka rngiew la ka bashi, kin eh la ka bok la ka nusip. Ha kane ka por nga pynsleh ïa phi da ka umphniang iwbih jong ka balang, na ka shyllang mat jong phi, bad na ka shadem jong phi, ïa kaba ka mynsiem jong phi ka shong, ba phin ïoh biang ïa ka jingisynei bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ngi ainguh ïa me Jisu ba me la pyneh rngiew ïa ka kur ka jait lyngdoh, khamtam na ka kpoh jong i mei Biona, ha kaba ma ki kin eh ka rngiew ka bashi, kin lait na ka tyrut ka smer naduh mynta ka sngi. Ma ngi baroh ngin ainguh lang ïa U Blei, khamtam kine kiba ha ïing, na kaba ngi thap tieng, ngi ong ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To Blei kyrkhu ïa phi baroh naduh i mei haduh ki khun, haduh ki ksiew ki jong phi, ba kynthei bad shynrang, ha la ïohi don kiba la ïa mat ka jingkmen, U Trai u la siewspah ïa phi, to ïa leit phai suk phai bha. U Blei un kyrkhu ïa phi, phin ïa eh rngiew naduh mynta ka sngi, wat nym rit mynsiem shuh, leit phai da ka jingkmen, bad U Blei un don ryngkat bad phi. Ïa.